Kakentit ino kam ni resignation ha ka politics jong ka Meghalaya kumba ka long porosh ka ta ka thau lani mutben dom lani phoi handai ka ya pher but ka jing su thu jong ki wei pat ki jella ha kari India ka baran ru ka jing mut jong ka jing kloi ban shem ya ka jing khli bat ru man pdyang ya ka jing penya bet jong ka party kumba kalong ka jing mi jong ka VPP ka ai jing hi kai thamai ki patba ba ka jing mut jong ka jing i no kam mut e tang ba dom lani ba phoi ha ka por ba i no kam i ba shem bor lang ranja kum u CM ru kata ka khubor la posted baladon ka jing e pher jing mut hapadeng ki MDC balapin phriang stat na ki liang persha mandaru ki liang persha ki lasdang ban le kumju ki patba no koshan jong ka VPP kim dei ban khi phalo ki jing mut jing prakhat haba ki saphyang ki khubor ki dei ka voice of the people party kumba kalalong kumba kala ong ka phe na ki we ban ki party ha ki liang paro kumta amdan kam ban ling a lani ban pisa ban abet ya ki jing panshai na ka liang ka party ladadan kam ban panshai hindai lada amdan pat ka jing panshai shuhun ba kam dan e ka ba phiran kam ban khuslai phiha ban smuthu ba omla ban omdan kam ban pen paulut e ki rukom tri kam jong ka party hindai ki baro ki ba ngitre kan dei bet ba ngin kurup ya ka bor sanshar house nam ada kupra bat ba on la pat man ai ka jing shakri ka ba pen hun yo pat ba